Ba pynïoh ïa ki khubor kiba man la ka sngi, wat klet ban subscribe ïa kane ka channel. Kane ki channel. Phi wan la aïu hep? Nga mut wan ai kane shithi, ma phai pa. Phi pat, phi wan la aïu? Nga mut wan submit kine ki kot namar nga ïoh grant sniang. Oh. Tang ba tip, mut leh kumno haduh pha wan submit ïa ka passbook ruh? Em, nga mut transfer ïa u sniang ha ka passbook jong phi kai. Ata phi long kum shrieh mo? Ïoh tam ma nga ban ïoh shrieh ruh. Papa, te ban ri shrieh ha ïing te. Thikna ban kulmar ka ïing. Ka dei kata. Bun na ngi ngi tip bha ïa u Mewan, u khynnah rit ba ju ak video bad pynsamrkhie ha ka channel Care Channel. Ka kyrteng ba pura jong u ka dei Mewan Shwa Pohthmi. Mynta u don 10 snem ka rta. U pule ruh ha ka klas kaba saw ha ka skul kaba don hapoh kane hi ka shnong. U dei u khun ba heh duh jong u Bah Kyrmen K Rija, ba dei u kpa jong u bad i Kong Lifansi Pohthmi. Bad lai ngut kiwei pat ki para shynrang kiba bud ïa u. U shong u sah ha ka shnong Domsohkhai, ha Nongnah, South West Khasi Hills District. Haba na ka liang ka kynhun jong ngi ngi la ïoh ban sah shi miet ar sngi ha ïing jong u Mewan Shwa. Ngi sakhi ba u Mewan u dei u khynnah ba jai jai bha, u bym da bun ktien kum kiwei. Uba beit bad uba kohnguh bha ïa ki kmie ki kpa, u ju ïarap kam ruh ha ïing. U tong um, u pynkhuid ïing, ai ja sniang, sar phyllaw, peit para bad kiwei kiwei ki kam ïing kam sem. U Mewan u la sdang ban ak video naduh ba u dang don 5 snem ka rta, ryngkat ka jinghikai ki kmie ki kpa jong u. Ngi lah ban ong ba u Mewan u dei u khynnah ba rit tam kum u nongak video comedy ha YouTube hapoh ka jylla Meghalaya. Ka Care Channel ka kiew bha ruh dei namar ba don u Mewan, ha kaba ki nongpeit ki sngewtynnat bha ïa u. To mynta ngin ïa sngap ïa ka jingïakren bad u Mewan bad u kpa jong u Kyrmen K Rija. Mewan, khublei shibun mo ïa ka por jong phi. Te phi lah ban ïathuh ïa ka kyrteng ba pura jong phi? Mewan Shwa. Mewan Shwa. Pohthmi. Jai Pohthmi. Mewan Shwa Pohthmi. Mynta phi la don katno snem? 10. 10 snem. Te naduh mynno phi la shait ak video? Naduh ba katno snem phi don? Naduh 5 snem. Naduh 5 snem. Mano ba shait hikai ïa phi ba phin ak video? Pa. Hikai i pa jong phi. Phi sngewtynnat ne em ban ak video? Sngewtynnat. Sngewtynnat. Nangne shakhmat phi dang don ki video kiba i pa jong phi i la ong ïa phi ba phin ïa ring video comedy biang mo, lashai lane la shisngi kumta, phi don? Phi don. Te sngewtynnat bha ïa kane ka ban ïa ak video dei hapoh kane ka channel jong i pa jong phi mo. Hapoh kane ka channel i pa jong phi, Care Channel dei, ai kyrteng. Te phi leit skul? Phi shong klas ba katno mynta? Class 4. Class 4. Phi leit skul hangne ha shnong hi? Hangne shnong. Te katno baje haduh katno baje phi shait long skul? 9 baje, 3 baje. 9 baje haduh 3 baje. Te ngi ïohi ha kito ki video kiba phi shait ak te, ba i pa jong phi i shait hikai ïa phi, ba i pa jong phi shait, mo, shait hikai ïa phi ba phin ïashim bynta kito ki video. Nga i ki don kiwei kiwei ruh ki nongïashim bynta. Kito ki dei ki paralok jong phi napoh kane ka shnong hi ne? Hooid. Mewan, naduh ba phi la shait shim bynta ïa kine ki video ba pynbria mo, kiba pynsamrkhie ïa ki nongpeit bad da ka jingïarap jong i pa jong phi. Te ki don em kiba la khot ïa phi ban ak film ban pyni mo ha ki cinema ba heh ba heh, la don em kumta? Hooid, la don. Phi lah ban ïathuh ïa ngi ka film aïu kata? Lyngkar. Lyngkar. Te phi la dep ïa ring ïa kata ka film lane phin hap ban leit ïashim bynta biang? La dep. Kumno phi sngew mo mynta ha shnong jong phi, i pa jong phi i ring ïa phi ha ïing bad kaei ka jingïapher jong phi da la poi ha ka jaka ba shoot ïa ki film kiba kham heh, phi sngew long kumno? Ka don em ka jingïapher khyndiat? Ka kham shitom. Ka kham shitom ban ak film lane ban ak video? Ak film. Ka kham shitom ban ak film. Te sngewtynnat ne em pat? Sngewtynnat. Sngewtynnat dei, ïoh ïakynduh ïa kiwei kiwei pat ki para ba shait ïa ak kumto mo, sha kiwei kiwei ki shnong ki thaw. Te phi dang don jingmut em nangne shakhmat ban ak video lane ban ïashim bynta ha ki film bapher bapher, phi don jingmut ne em? Dang don jingmut. Te kum mynta ba phi dang don ha ka jingpule mo, phi dang pule ha ka klas, phi ong ha klas? 4. Klas 4. Te phi leit skul beit man ka sngi. Te hadien ba la wai skul phi leh aïu? Lehkai. Lehkai, lehkai beit ha ïing. Sa ïarap kam ïa i mei i pa. Mynta dei. Te ngi kyrmen ïa phi mo Mewan ba phin dang ïa kiew shaphrang ha kane ka kam ba act lane act film lane ha ki jingïashim bynta ka jong phi ha ki video. Bad ngi ngeit skhem lyngba ka jingbtin lynti jong i pa jong phi phin dang ïa kiew shaphrang ha kine ki kam ki jong phi. U Blei un ïa don ryngkat bad phi bad leh bha ruh ha ki jingpule. Khublei shibun. Nga la slem mo, la slem eh. Oh, ngi khlem sngew eh. Tang ba ka nukliang u khwaja phi. Haduh phim mih shuh lano lano ruh. Haduh ngi wad kane ka shuki ruh. Haduh la don du jingshong. Ba la shu khrai palat. Kata wat sngew eh mo. Te hangne pat mynta nga don bad i Bah Ker, iba dei i pa jong i Mewan. Te khublei shibun Bah ïa ka por kaba kordor jong phi. Te sngewtynnat shibun hadien ba ngi la ïoh ban ïakren bad i Mewan, iba la ïathuh ïa ngi ïa ka jingïashim bynta ka jong i kaba ïadei ma bad kito ki video kiba pynsngewsih ïa ngi kum ki nongpeit ma hapoh ka YouTube channel jong phi. Te ngi shu kwah ban tip kaei kaba la pynlong ïa phi ba ïa i Mewan. Lane kaei ka jingïohi jong phi ba in ïashim bynta lane phin poi pyrkhat ba phin phah ban ïashim bynta lane act ha ki video. Ka ban kong eh ka dei ka kam shna film, ka kam film ka dei ka jingsngewtynnat ka jong nga. Bad hadien nangta nga la pyrshang ïa kane ka YouTube ha ka 20 tarik jong u bnai February 2009. Te nga la pyrshang ban shna ïa ka channel la jong. Bad hadien nangta ban wad ïa ki artist ruh namar ngi donkam ban siew. Bad la ong ba ngim lah ban siew da ka bai nongsngi. Te ngi lah ban shu ai tang ka bai sha ruh na ka bynta ka jong ki. Te ha ka jinglong duk ka jong nga, ngam sngew lah ban siew kita. Te nyngkong nga la sdang ban shna ïa ki video da kaba nga pynap ïa i khun ryngkat ïa lade. Bad la ban ong ba ha kato ka por ba ïarap da i kmie jong i Mewan, iba long kum i nongring ïa ka kamera ma. Bad naduh kato ka por bad haduh mynta nga dang pyndonkam ïa i tang da ka bai. Bad nga sngewtynnat ba i kmie jong i Mewan ruh i la kohnguh ma na ka bynta ban ïarap. Hynrei ha ka kam ka editing, ha ka kam thoh ïa ki story ki aïu ruh, na dong sha dong nga hap leh hi ma nga. Kata ka mut kumba phi ong mynta mo, na ka bynta jong i Mewan dei marti kum u kpa bad ka kmie jong u Mewan kiba la ktien lynti na ka bynta ka jong u. Te ha ka jingpyrshang jong phi kumta, suki pa suki hadien, kaei ka jingshem ka jong phi ïa u Mewan? Ha ka por ba nga sdang nyngkong duh, kaba mut ba hikai ïa la u khun, ka dang shem jynjar. Hynrei tang shu pynap tang saw san tylli ki video, ngi i ba une u khynnah u don sap. Kaba mut ba tang shu batai, tang shisien batai, u la lah ban kem lane kito ki point kaba nga batai ba kumno un act, kumno un kren. Te ha ka jingshem ka jong nga ba i Mewan i don ïa ka sap na ka bynta ka kam act film. Te nga ruh kum u kpa nga kwah ba i khun jong nga in long ha kata ka bynta. Kumba U Blei u la ai ïa kata ka sap na ka bynta ka jong ngi. Haduh mynta mo, katno tylli ki video kiba u Mewan u la ïashim bynta? Ngam lah ban ong thik, hynrei nga shu antad ba la kumno kumno Mewan u la act ïa ki 100 tam ki video. 100 tam ki video. Ha kaba ïadei bad ki nongpeit kumno ki respond ma na kine ki nongkyrshan lane kine ki nongpeit jong ki video kiba u Mewan u shah act, kiei ki respond na ki nongpeit? Nga da sngewtynnat sha mo, bad nga ai khublei ruh ïa ki nongpeit ïa kane ka channel jong nga, ïa kine ki video jong ngi. Namar lah ban ong ba kawei ka video, ngim lah ban ong ba ha kiwei kiwei channel ruh ki don kiba beiñ, ki don kiba ïaroh. Hynrei lah ban ong ba 80% ka mut ki ai mynsiem ïa kane ka channel bad khamtam eh i khun jong nga i Mewan. Ki ong naduh ka rta kaba katno phi la sdang mo, la phah sdang ïa i Mewan ban ïa act video? Naduh ka rta ba i dang dap tang 5 snem. Tang 5 snem. Te na ki video kiba phi la kiba phi la pynak ïa u Mewan mo hapoh ka jingbatai ka jong phi. Te la kamai lane katno la ïoh ka kamai mo napoh ka YouTube? Naduh kaba sdang lada ngin kheiñ haduh mynta nga tharai ba ka la poi hi ha ki 3 lak shiteng tam ïa kata ba naduh 2019 haduh. Kata ka mut tang ki video kiba ïashim bynta u Mewan. Em, long kheiñ u Mewan. Kheiñ u Mewan. Te lada ngin shu antad malu mala mo ïa u Mewan pat kumno tharai? U Mewan tharai ka katkum ka jingantad ka jong nga kaba mut ba ïa lah ban kamai ka mut, ka la dei hi ban tam ïa ka 1 lak, lak 20 kumne. Te kumba long mynta mo u Mewan u dang pule ha ka klas 4, ha ka klas 4. Te u dang hap ban leit skul, u dang hap ban minot ruh ha ki jingpule. Te kaei ka jingkwah ka jong phi lane kaei ka jingkhmih lynti ka jong phi na ka bynta u Mewan lashai lashisngi? Ha kine ki por mynta lah ban ong mo, lada khlem leit skul ruh kam long. Te nga ha ka kam pynak video na ka bynta i Mewan iba dei i khun jong nga. Ngan ym ong ba ngin shim ïa ka por na ka bynta ka jong i. Ngan ym leh ïa ki video, ngan ym shooting ïa ki video ha ka por ba i Mewan dang leit skul, lane ngan ym pynpep skul. Hynrei nga ju leh kum ka time pass ïa ki video na ka bynta ka jong i. Ka mut ka don ka por ba nga leh ynda i la wai skul. Bad khamtam eh ngi sa leh ha ka sngi Saitjaiñ. Ka la long em ka jingkyrshan mo ïa ka ïing ha kaba u Mewan u la pynpaw lyngba ki sap, lyngba ki sap ki jong u da ka jinghikai ka jong phi? Ka la long em ka jingkyrshan shi bynta ïa ka ïing ka sem ka jong phi? Lah ban ong kata, ngan ym ong ba haduh katta katta ka la lah ban kyrshan. Hynrei ka la ai ka jingïarap shibun sha. Te ha kine ki sngi kiba dang wan phi dang don ne em ki jingmut ba phin shna ïa ki video na ka bynta jong i Mewan? Kumba nga la ong ba ka kam shna film ka dei ka kam kaba nga sngewtynnat eh. Bad haba nga ïohi u khun ba u don sap, nga kwah ba i khun jong nga ruh i nang kiew shaphrang. Bad nangne shakhmat ruh ngan ïaleh na ka bynta ban shna ïa ki video bad pynpaw ïa la i jong i khun. Ngi sngewtynnat shibun kum u kpa jong ka ïing mo. Phi ïohi ïa u khun uba don ïa ka sap naduh ba u don ha ka rta kaba 5 snem. Bad phi don ruh ïa ka jingmut kaba nangne shakhmat phin dang ïai bteng lynti ïa u ha kane ka kam ak film, ak video mo. Te kaei pat ka jingkyntu ka jong phi ïa kiwei pat ki paradoh ki parasnam ki ngi u Hynñiewtrep mo, kiba don ïa la ki jong ki khun, kiba don ïa la ki sap ki phong ki jong ki, kam pher lada ki dei na ka longïing kaba riewspah lane ka longïing kaba duk. Te haba U Blei u la ai ïa ka sap, ngi ngeit skhem lada ti ïa ki khun, te sa ka long ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta kita ki longïing. Te phi don ei ei ban ong na ka bynta paradoh parasnam? Lada ngin ïa phai sha kine ki por kiba mynta, ngi ju ïohi ïa ki khun samla ki ju ïa ud ba ym ju ïoh kam, lada leit skul katno katno ruh ym ju ïoh kam. Hynrei ka YouTube lane ka media lane ki social mo, social media lane ki network marketing lah ban ong ba ka ïarap shibun. Kum ka dei kawei ka bynta ban ai kam ai jam ïa ngi ki khun samla, wat ïa ki rangbah ruh kumjuh. Bad khamtam eh lah ban ong ba ïa ki hep ki barit ruh ka lah ban ai ka kam bylla. Hooid, nga lah ban ong ba kam dei ka kam sorkar, hynrei kaba sngewtynnat eh kane ka long ba ka kam kaba ngi ïeng ha la ka jong ki jong. Kam pher la ngi duk lane ngi riewspah, hynrei lada ngi don ka mon, ngi lah. Nga ruh nga dei uwei uba wan na ka longïing kaba duk, ka longïing longsem kaba duk. Hynrei nga trei shitom. Bad kumba nga la ong naduh mynne ba ngam don ki tiar kiba rem dor kum kiwei. Hynrei tang ha ka por ba nga sdang duh ban shooting ïa ki video, te tang ka mobile kaba 6000. Te hynrei wat la katta ruh nga lah ban pynurlong ïa ki jingangnud. Hooid, mynta nga lah ban ong ba nga la thied da kawei ka mobile, hynrei kita, kum kita ki kamera kumba leh kiwei, ngam pat ïoh thied. Te namar kata sa kawei ruh nga kyrpad ïa ki khynnah lane ki khun samla, ïa ki briew kiba don sap, wat pynneh noh ei ka sap ba U Blei u la ai ïa phi. Haba phi pyndonkam hok ïa ka sap, kynmaw ba kata ka sap ka jong phi ruh ka long kawei ka lad ai kam ai jam. Bad nga kyrpad ruh ïa ki longkmie ki longkpa mo, namar ngi sa ju ïohi ba teng teng ka jingïathuhkhana ka long ba ka kam ak film ka dei ka kam kaba ym long, ka lam sha ka lynti kaba sniew. Hynrei nga ngan ong ba kumno ka jingbylla ka lah ban lam sha kata ka lynti kaba sniew. Hynrei ka dei ma nga bad ma phi, ma ngi lang baroh, lada ngi shim ba ka kam ak film Bad ngi leh ïa ki kam ba pynsniew ïa ka jingim ka jong ngi, ta ka mut ka dei ka daw ka jong ngi hi. Hynrei ym ba kata ka kam ak film ka dei ka kam kaba sniew. Hynrei ha nga shimet nga ong ba ka dei ka kam kaba la, ka kam kamai, ka kam kaba ngi ïeng ha la ka jong ki kjat, kaba katkum kaba U Blei u la ai ïa ka sap ka jong ngi ha ngi uwei pa uwei baroh. Te kumto paralok phi la ïohi ïa ka jingïakren jong ngi bad i Mewan. Nangta bad u kpa jong u Mewan mo, uba ju hikai ïa u Mewan ban ak ïa ki video, ban ïashim bynta ha ki video. Te katno ka long kaba sngewtynnat shisha ha kaba u kpa u don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta u khun. U la ïohi ïa ki sap ki phong jong u khynnah naduh ba u dang rit, naduh ka rta kaba 5 snem. Bad u don ruh ïa kata ka jingmut ba u dang pyntip lynti na ka bynta u Mewan ba u dang kiew shaphrang ha ka kam ak film lane ka kam ïashim bynta ha ki video bapher bapher kaba i pa jong u Mewan u ju pyllait ha ka Care Channel, kumjuh ruh ki film kiba ki briew lane ki film lane ki nongshna film jong ka film, jong ka Khasi Film Industry ki ju khot ïa u Mewan bad ngi khmih lynti ba in kiew shaphrang ha ki kam ak film lyngba ki sap ki phong kaba U Blei u la ai ha i.